Kecing pier kadan sibun nama hakis nam gi baladam ni thong ni penmi ni di siyo nrai men tau snam na du bakawan kani ka klam ka bangi ong nim menta hatian kini ki por thong hadian ru nim la su ban thong sibun namar ka sbo ru karem te nim la ban yo ka bala ka sngi ru nim yo ngin yo na eta ka bai sbo nolol kata nin thong sibun ru ngidan kecing artatin namar tep lesi hai ngin lek bu ikini ki jing thong jongi anda kila long te ka ikabangi syam tengi aduna buon namar ba ngila syu thong no stang bangin syu long tang kumanungin bam no ya dia kan ban ong banda kata-kata bandang yo kamai tengi num yo syu hakini ki sngi ke bamenta laj na karem ngem yo jakala bela syu laj satang ka si spa sngi ke bangi pentre po snong tika ban lek bela ki ki jaka ban mi na yeng ro ngim sngi singan ban ngim tip hiru gi bana kitu gi bakhot bela ki sngi singan kim sngi singan ya kinong let ta daw ngim kwa su iken pengin let ngila syu em kredit hi po sinong tangkat ini bai bela sngi jing lane ka jing jinjar haka imlang ka salang engkang haka kamai ka ji ngi kinong kendong sane haka rap karyang ru jaka bangin rap sibun ngim yo syu ban rap namar ngiting yo bangin ledi syai bangin ledi namar bangi jinjar kene ka haka let kawan namar bakadon kene ka klam kobet 19 haka let kawan ru kalak thot sibun namar ba kanika hakanika por ba long yo kanika klam kobet kan kebai keliru kalak kiu bah merbuor ngi sadi kimar ke jungi sa selong nei bentapat ngim yo lat syu ben di sa selong ala syu di haki lenti-lenti kebangi ya sen senai setai kadan sibun ki jing duna ha ka bela kasngiro kidan ki mo ki basu em da ka bela kasngi mentapat ngin lej bela lej sngi sewai ru na ka we ki jaka spoi pat ngim yo syu ban let ngila syu em ban trei ba lakam le jang pa snang nang ta ka hier sibun ka yo ka kot ha ka imlang ka salang ha snang athau ha ka por ba yo badan kani ke jingpang COVID-19 te ha ka liang jongi ha ka imlang ka salang ni po snang pa thau ngapet ba ngidon ke jing her ha ki babun ki liang ha bangi pet ha ka ni ka por bakhang dam la ne ba ki ang ka badan kani pang coronavirus ha ba kren ni kata ka rukom penmi i marap ke jongi ha kani ka por badan ka jingpang khlam ke lalong kumbang na tang 100% ru ngimla ban penmi su na ki an liang nang jongi kinong rap namar ba ngila syu thong antat kumbang namar ba ngiting yo bang ngimla ban lek di te ang nyal di sana kanya thong tik johor ki motor ki ai ma ang thong syu sibun bang thong tang suban ba mela de haka ba ngi na kinong ilam snong nadu ba ngilayo ya ne ngilayo sngo ya ne ka jingpang coronavirus banyak COVID-19 tengila form ya kawe ka committee ka bagi khat kata ka COVID-19 management committee halar kata ka committee ke bangilai form ngilai thir sani bah ngilai sim yak sanjam kalong bangilai thir sani bah ban prakhat kumno ban pentelun bai dei bakani ka kam COVID-19 ba yakinong song ke jongi kham tam yaki khun keriyat ki hajar ki jongi kata ka jingsim jingi thir jingmur jongi ngilai sim yak ra ke banang kong kalong baka nek komiti ke jongi ke bangila bu kidan kumban nyongut ki member jogani ka komiti ngilai si thirang ta kalong bangilai perkhat sani bah kumno ba ka nek jing pangklam ka bala jia borok wi ka perthai kumju ka jela ka jongi hiru dengi la sim kumno lada jia ngim ka jing sisa handai ngim kwa ngi ba ka jing perkhat jing long ngim kwa yu ne ka jing pang bakar man jia ha ki khun kiriyat ki khun ki hajar nong song ki jongi handai pat handai lada jia ngi kumno ngi sim ya ne ka lat ngin perkhat handai ngi la bu ngi kata komiti bakan perkhat ya kan ka benta ka benong kalong ba lada kini ki khun ki hajar jongi ki bana snong lane ki badon ki bar jongi ki snong ki beli bela keleng jongi ki snong ki bah ka ri khasi mi khlaya jongi ki don ki bah kelek ki bela keleng ndai lada jia baki warna tu ka sun ka baki de le se ka sun le se yo bala ki don ya jingpang
kata ngi nak komiti la shim ya ta ka rai ke ba kongsan makalong bangin hap ban bu yaki ni beri ngi pedang yaki ombam dei bangin pedang ngi hap ban pedang yaki namar ki deki khun ki hajar jongi ki deki ki khun ki jongi gi nang chong shnong jongi ki khun ki rayar ki jongi tena mar kata ngi hap ban pedang yaki lara ki long kum no ro lara ki wan lara ki dan apa ngi jingpang lese ki dan ka positive case lese ki dan kum ta ter lara ki dan kum kata jingpang rei ngi kloi ban pedang yaki tang ba ni simpat ya karai baki dei kim dei ban shuan klem ke jing bentep ka barangkong kalong bakin dal onda kil awan ki na bar ngi haban sim jing tho thik pathik ngi haban dap form thik pathik ngi hap tip kata ka jing perkhat jungi barangkong kalong bangin pidai ki tang ba ken wan da ki kendan ban rong apa snong kalong baki haban dap ki form ngi hap kli jing kli ya kli perthau ha e ki trei ha e ki sa kumno ki em ha kata ka jing em snong jong ka jing belak jong ki kumno ki kendu ubreu kata ka jing perkhat komiti jungi bangi thersani ban sim ya kata ban te action ki ngalap chim statement batik ta kalong le se yo le se baki yak tungku yo le dekidong ki high risk contact bangi ong le se kila tungku bat no ki badan jingpang tena mar kata lada kila dan ni jingpang ngi lapen kre ngi kum ki wei ni ki jaka snong ki bangi lapen kre bangin aya ki jaka sa tenrei nakale jungi ngi lapen kre la kat kum gitu ki protokol bangi layo na sakar la kalong khat saus ni lene lagi dong khat arpo pasi kalong kat kum ka lada kidang dan yak jingpang kin haban yaisa kat ba ka jingpang kapat khuj ndai anda kala khuj kata ka mengitip hi barat kata khat saus ni te kat kum ki por ngi hab buat yak kendan jangka sarkar ka ni dapat de ndai kila long pat de ki balapen kre nakale snong bat ngi kedan saki benta kalong lada kil kanu kalong yenga pa snong jungi yele se ka kali jia kane kali ling shop hakano kanu lang yeng lese dan yei angot ki ba jia kata ndai ngil along ke lapun kre nak snong ban kloi ban yarap la kalong nak ki samla la kalong ki nongelam snong kom tater nak kalong nak ki akan wadi asha ki worker ki ba paper ngila kalong ki ba kloi ban yarap ya kata kalong yeng ki ba jia kane ka jing jia la kalong haban pendap penbit penbiang la kalong hal se ki ni jinon kam ka badai bekan ka jingpang kidei ki ban kau ekari ki nong snong ki dei ban buat yak protokol ba kormen kelabu kata kabarang kong kadai jadi ban kong kata kabarang kong kadai ba haba kilet shaki jing bela jing tre jing ta kilet chayo shat kilet chene chatai hakino kino ki kam baki kilet kabarang kong kidai ban buat yak protokol masuk kabu kalong ba kidai ban deng yak mas haba kilet hanono kabar kadai ba kin pen kami yak social distancing kabalai kelong ba hakab kilet akhir ko mata kin ready ba kine ki dawai hand sanitizer la kalong bakilet ki kapat ba la kalong hakini kino benta hakisno ki thau hakiyeng hakini kino la kelong apok kali la kino ka jinta ka jaka baki kilet ndai kin hab ben kam kini ki kin use kini ka sandia tesar hakiki jongki sipang te kumba sipolena ar pominit kum tater te kata kadai goi baki no sosna jongi i baki bur nanti iya kane ka protokol ba government gabu badai baki mas kata social distancing ka baki la bu shimatar lan armatar kum tater te ngire ki no sosna jongi ki la ngi baki la bur yak ta benta te bangi la ka hiru ba ki dala chem baki bur yak ta benta ba ngalai i ba hapo snong po thau ha baki kendu prasnong po thau kane ka jingpang kala pelong yangi ba ka juk menta ka pelong yangi ba ngam shani asyu kiwe kim shani asyu yanga kane ka jingpang ba menta kane ka klam ba menta ka pelong bangim shani asyu wa ki bahayeng basem ban laki ni ki bahayeng basem ki men ki para ka jonga ki bahayeng basem jonga ki balet sabar jong ka snong ki bawan ngimtip ki long ki kentak batno ngimtip namar kata ngi haban yos ya ka mas ka jongi kya face mask jongi te namar kata ngai tenat sibuan bakine ki nong sasna jongi ki la yos kini ka mas bakumta baka social distancing te kata kadai kat bakila ngile kamta Tindihat uni coronavirus uni coronavirus uladan na do menshwa pamdi katin banikong ba uni coronavirus wan ra jimpang hapani kapasai la hawaja ningkong hawa hajar hajar lai tuwa pat kata kasar hawa had lai kapat kata kamar MERS coronavirus kata paru uni coronavirus ula penpang yang kapasai barak kawai hendrai ha uni usnyam aja kakandai ken bakal ajur palat bakal aksa hadu kata yaman na ubrio hakani kapasai nakajimpang ba yo bapen yo pang uni coronavirus ikat kata COVID-19 nama bala kajian kong ha usnyam aja kakandai berkani kajimpang katangin kong na China na Wuhan China here
no brio ubayo kani ketimpang COVID-19 ningkong usngaw halade ujo kilaban yo kedingshit kilaban yo bayong kli jerho kilaban khamet kilaban khakhi kita kini tiba laban di symptoms tinggi kato kani pade tiba klain kamet kilaban usngaw bakidon kani ketimpang ro kilaban silong positif hede kilaban usngaw bakidon ketimpang mereka tu kali kibrio pada kibadan timpang pesini kani BP timpang kelai timpang kanser uni uknyang timpang ulaban tre borba ulaban pen pang joreki kena kata kadau balai bandihab ban sumar banyada nang banlai na uni timpang nomor omboro kiskan ke immune system bakila banyada persya uni uknyang timpang umangi kibakkan nilaban nom yo symptoms kato kani kilaban yo symptoms hade kibadan timpang kiwe kijingpang kilaban yo pang kamjor tina kata kadau mire bentet ki kila jingada bamanga mafi kum kibriu ki bucket kli good citizen kuno ngila ban yada ban kelyang iwe kabaning kong mire bendeng betima kumbala tha ka sarkar jadi deng ma semi kamde tang ban ka pangeta sintor ngaban ka ba ya ka khmot ro kunjo habang imi na yeng ide bendeng ne kima habang iwan na na nek shaban ka ya ka dorjo ni na nek shaban ne ru ide ban ni ki jingba me ki ide ban fight ka ti kajing sakti jumi nila ban le ka sabon na ni ka sabon ka running water berapa juga pun nila ban le ni ki hand sanitizer bakan tay 9% alcohol kajing sakti jumi kamdi tang ba shule wi hapa ni habana thaila kumno arto second kumbala hikai kumbangi haki media haki YouTube haki TV lapin na hikai kumno bahasa kiti at least kumno arto second daka sabon baka na ni daka hand sanitizer tata kadi ka ba berhaba ni deman pia nak balik jaka bon brio palat Nene keba ya kership para beri ni ban maintain kata social distancing tiba ong la kumno shi meter kabalai pade ni de ban follow kita ki respiratory etiquette kata ning de ban sendria plumar mat berti bayang berti parlog ni de ban dangi sendria dangi jerha ni ban shule kumne ani peran kam na kita ki tissue paper but use and throw bagi berat hati dustbin belabo kerpang bagi ban sat tikti hadin bagi lajar hok ni hadin bagi lajar sendiri aku tu syaban bam habang iwan nabar play ni habang iwan tang mau sejing cek tang mau cek kuai dong nabaru ni ban sai kidu ni ban sai ha dia tidur kicap ru habang iwan cek na syaba de syabang imbu hayin ni ban sai koi ha nang ba mak uni yang dimpang ude ula ban spread habun kidu kom dia kata kadi kilat jingeda bamangi kumki beliau atau good citizen dia ban follow ban practice namba ini ada mat keliang dia kawai pada kita ki kuno ni ban le ban hanya ke immune system jemi te kum mitet mo ka state jemi ka Meghalaya jemi kamde kata ka state ka ba views pa te ni kum mga specialist jemi khulong ngila babon dikelong dikena kirang ba dilong malnourished dilong hiduna kata ka nutrition hakamet tenado dangret hi ngam ba kata ka jingbam kalaban kata ka jingbam ini ban bam kata ka balance diet ka babam ka balance diet badan ba carbohydrate kum ka ja u ata ki carbohydrate badan u protein kum kini ka dai kada udok ha and then kini ki protein badan kini ki vegetables green vegetables and then kadot kini banang ka balance diet nang ba ban strong ya ka immune system namahadu menta what the scientists what ka sarkar what ru barok si persai padan udawai balaban ban penyap ya uni yang bipang dia ka syong satang hangi bangi deban ya dalade tambah naik na uni yang bipang ubah dari jubah to kaliang kini ka benta ka bani ka betai barok goi atap tamat sidu kini ka caka jumi bong nu ukniang covid-19 long ukniang sisa
uba penjenjar berpuflai iji beri barok iji pai ba barok nama itip bunu knyang de bebet ado kata-kata padu knyang batmai badang lap utang Desember ajar kakendai nak tagi COVID-19 kebobot coronavirus disease kakendai but i baditang how much kawai trik balap bagani ka World Health Organization ka way na ka kunhun hagani ka partai beri pek ini ka kot kya kalau pemena mula di Ukraine Jepang belum pandemik mut ka belum kaleng setelah ka partai nu Ukraine ulah sepriang pani yo i hagani ka state jangiru menta kiki sekinang bon kijingyap kidan Tabat nangaliang ke sarkar gele kumno banbu kita ki SOP kita protokol kumno banyada no Ukraine Jepang apakah peta iki beri kumno banya snok tilang nama tang sarkar kamla ki beri ru gide banyale sitom kumno banyada no Ukraine Jepang nama Ukraine Jepang mengimio i but they overcome snew banya gatma nama gatma ni i shon ni i kita na yo ni ngimio i panamo bo dei boy bet tegong ta kalabu ini bandeng di mas mau banyada nama nu knyang usapret khamtam haba gibril ki dan ni jaka gibialum dak bagi keren dak bagi senria dak bagi johok tina kata gadau ki ong badai bandeng di mas knang ban ya dai gi sapriang jong ne virus bat khamtam lo da bagi ki jaka le se ki ba Uni Ukraine Jepang uyo ban sno nama ba keren ba ina kata-kata ki ai ni tibini sna tai sa bangin dai ban ki omba ka ba bangin pendan kam ban ai wi ki ban sle i ki jongi tang ba bari ban long ka ban ka ko alcohol base hanai ka ba dan kam e dai ka saban ha kum sino kan dong mut ban ong ba tang ba yas nai sa hanai la ban ki man ka ko la biang ni ba ji ko ba ka dai ka jingai kum ki bo an tar ni luput wa iwai mong simita nen ruput iwai te nang ta ga ha jo ko pelong bangin siang thu ba bangi da yeldi kumut dan gi bri bot khat ba am da jinget kam lai ada ke jingkeli ba mi kalong ka jinget ke dei ka personal ke dei maroi ada uniu khnyang pa ka jing e kalong ba open bit ya ki wai ki bon ka ta ka de jing phe mental ada wai uyo uniu khnyang jingpang haga yang kesem ka ta ya ka yang kesem bra gue ka yang kesem ka haban mat ya kontinmen ka haban mat ya gidi kijing e bat kham tam ni tu ki yang bedan kita men ki khulung ni khnyang ta adu kata na kata ka daw ni khnyang ta ya pe ka ong ba 80% ni khnyang ko ideology nama padang ka dawai ada ka bama ga long ni temen jadi kena bedak trot ka ni ka bor jadi ka bagi kat immunity ka ba jadi persya ni khnyang Jepang kham tam ni ti bedan Jepang community bedan Jepang kong senam Jepang sini, Jepang kelai. Pat pun jiwai Jepang ke badan hakamat jangki. Ba pelong iki ban kloi ban yo nu khin Jepang. Ba bagi yo nu khin Jepang, kalau sitom ban pen. Ban ko jeki normal beli kita segini ke Jepang. Tina kata kada ko long ka jikit kli. Tinrai ka kong nong sa ni i ba ki bon ki breu le se nang kong ki pada sing thu hanai manta lamba ka jingarap jang sarkar lamba gini ki la pathai ko bor ki bigla stang bar sing thu hanai don ni ka tu ani ki breu ki ba le se ki kulma kapta mangini ki jiktes sini ki te ti ma tang dot kam ju ban nang persing thu ye ki breu hanai ka don kam e mata ko long ba ni dei kum ki breu bedan haka po ka jing sincha jonggari deni hapo kata ka jing pet jong kanu ka demonstration namar kanu ka demonstration ni kanu ka state ke le hi kumno ban ai ke jing ko jing kya ko biang e gibreu ti handai ha ke jing yo i ke jonga ko long bal ni gibreu ni ya pikir yo de ya ke jing kesem kan ya rap bangin penduna yang nu kren Jepang kumbong no hoi le si ka sapoi ko por bani haban imbo nu kren Jepang handai ke jing sapriang kam dei banong state hado kata-kata belum menta ka sarkar ka bu jing e ka ban penbiang ni gibreu ban bu ha di isolation ward jangka leni kita gi cakap la pun kret report bakam yo asu nama la bu ni Jepang ni kan bala jadi ban punduna ji sapriang kanam itu ke bi opang ro kini yo ji sumal ba biang ti handai ke ke mengayo i menta kalong dan no ki ba
gibri gibale si gipat snyotu bhai nu khen jipang ka awareness ka pat biang pidan ke jing mudur jang lai pajet kumno bumni khniang ungat hagi bayab beli ki bayab ki mo step beli tu na ye dan ki di jipang kitang support sa hospital la long step kanai kini na kata kada bu nu khniang ulong mong na bu de kiting long mysterious long ba bhaban batai na mau de khniang thamal de virus but niti pi bau new virus nama ude ubat mai long ki scientist kidang ya pen sitom jadi beri tra sayan ban sitom ban wat yang ini kita wadi sibah do menta ka vaksin no padon ban yada no kan Jepang te ke yada ka long ba tang ki beriu ban yada ile lam bagi protokol ke bikla ngi sew tho gumno ban ban long disiplin ban long hygienic ke baro bat bingin nang ban snyotu bangidan ke jingke kri namanta om tang ila dia nam taki vairo kata ke dikubrat kama lesi bongi perkhat ba hoi namar bingin mio iyo ni ukhreng jingpang namar bagi briu kimpang kem lei lei hadai manta ke dikapor ni snyotu ba bon ki briu ki bam pengi gidak kisin bagi pang ada gidan ni ukhreng jingpang na kata kada mi dei ban yada yaldi hoi ko jo por pat ni dei ba snyotu ba jingke kri hoi ka benang kong i gedan ketika jinglang beri kota kalong ke jinglang beri hado mencua bagi beri biok pang watang ke biru di beri keting kedan kita stigmatization halai kum yung nyang ro mata bon ke bab khat desi ketika biok yung nyang Jepang de long overreact lagi sinong ani nagi baying basem halai ka to kam de balong de to uji kren Jepang bab di kren de ay sungat halai ka de ka kamram jongi kum bab ki beri ban support yaki ban yarap yaki namal pi ke jinglang beri ngasih usin Markasan kan sani dan gibri ke bahaban dan ke isolation. Kakta ai ke mental hina bandinai. Ambar bagi gibri ke baki ke baksa juga banmi batai tak sang hapsong banjengan ni bahi masang ta. Te ni de ban ai mesi mi ki bom ni khnia umlele. Te ki de ban bam ki jing bam ki ba tei ke met ke bakoi ke khia namal ba. Te ka khang ke met ni ti unu kheng Jepang wa undon ru umla ban le. Te ngali le ngasim ba kum kustane kren ba. Habam dan gada wai disen habam dan vaksin ni kum ki bangan ingat bangi ni im daga kasnam jon Jesus Kristus kada yi kada wai ba namau lekit di Jepang di kelong tangga jingat jing baskem bat ni ha bandong pikir ni ha bandong ki dakar bat ha ka jo poro ni de ban yarap iki beriwan perseu thu iki bat ibok li bom seu thu ni perseu thu iki kumnu ban im ke jing im bat kim dei banong siu si ni ha hoi ko ni ha ban trei ban ta ru ane min trei ban ta de siu thu lamar ni ti gunu kne Jepang uta mulong mata ki bok di isne ki kena school hoi kim ni ban le school kum julai ti na kata kada betre office dang bedu ila kam ka jam nyaki mo betre sebar lagi ha ban wan no kim tip e bija ada ina ngasim ni ai ba kat penyimpat lab di dewa disin ai ngin sim nyim de ban perkhat palat ya begini berkat bukan kita ai ko berkat jong ke jabi kalau kita ai jemut berkat balak ban kita ya mental health jong ni tiga ke mumul balong mentang di baseng yo blai laja ladang yo ke bam gedi bad ke pok ke kata gedi ban ai mo yo blai tiki kam ke mumul la ke sopoi ke pon nganget bung nu kni Jepang unsur dang selak di dawai disen ban nganget bu blai ru unsur yarap lamagi jing dawai lamagi jing karpat ke bro tendai ko mga taga polpat ng siyo ay mantre manle pa di kam business ni kinu ke udat kam ada ye mantai ngin chu pudiang ban ngin chu aingo ngin lang udat ka ba ngim de ban le persa nama ka sarkar ko perkhat ka babahatam kam de ka sarkar ba ka syun ni ka ko aban yadai ni ka phang ka jonga ka ba kwa ban ai kum ka jingtep ka awareness na ka banta jongi lang kalong syafang ka COVID-19 and livelihood and ethical response. Nagaliang ka Agency for Sustainable Development Initiatives kabadai ka way naki tnat rekam jong ka KGP snot sepngi lengba ka kasa livelihood project kabangi trei ha ka moplang sin RD block haki khat khandai tli ki shnong ki bangila sedang nadu ubnajun arhajar khatpra ka benta ka ba ngan kren hagani ka por kan long bet tang syafang ka
livelihood jong ki breu ki badon hakini ki khat dai tli ki snong ki ba nilayo ban sedang ban ya trei hapo kini ki snong nadu usnam arjar khat pra bat kataro ngan krentang artli ki mat ha ka bedei bat kini ka covid-19 an livelihood ki katnu katni tli ki mat ki ba kani ka khlam covid-19 ha ka wei ka dur yo i ka jing snu dur ka jong ka bat ba ha ka wei pat kaliang ngi yo i ru ya ka jing bha na ka jing wan jong kani ka khlam ki kat tu kat ni ki jing yo jing mentoy ki pai ba na kani ka jaka kalong ba nadu ba ka government of India kala penbena ban ais don ka jing khangdam ha ubnai march ngiyo i ba nakaliang jong ka state government ro kisha tang ye ki kattu kat ni tli ki dukan ki bala ban pli khnang ba kinong song snong kila ban thet ye ki marbam ki jingdon kam baro bat kitu ki dukan ki bala yo alat ban pli ha ka tu ka por jong ka jing khangdam kila yo mentoi sibun kadau ka long ba ki babon ki breu ki amare ban thet ban kan show ye ki jing bam bat hagu juga por ngiyo iro ba kadoro kila penkiu hadu syaba palat te hagawai kaliang nakapenta ki katu katni kala long ka jeng mentoi ka bakrau hai tui por i balengkot nakapenta jongki sakawai pade ka jeng mentoi na kani ka khlam covid-19 kalong ki breu ngi kham yo i ki breu ki kham ya shai kham ya khlain ngim ju kham yo i ye ki breu ba kindadon ki jingpang ki jing sitam bandaya mare sha hospital banwat ye ki lat jingarap lani ki jing sumar ki babun na pedeng jongki ki jingpang ki ba malu mala ki la shupen ki la shu shim ye ki dawai bat ki la shu wat jingarap na sini setai bat ketu ka jingpang ga jongki ka ja la ka ja no te hagawai kaliang ngiyo i ya ka jing klan jong ka immune system jong ki breu ban yale ya ki babun ki jat knyang jingpang bat kham tam ya uniu knyang jingpang covid-19 ka babaro nge tip namar ba ka jingting ti kumtaro ka immune system ka jong ki ka klan ba ngiyo iru ka jing pentrei kam ya ki skim kani ka MGNREGS lani kabela sispa sengi hakapor kabadang sedang ka jing khangdam kala kta tinrei hadin kumba arbanai ngiyo i ya ka jing state jong ka jing pentrei kam ya ka namar ba ki babun ki nong song snong ki ba lech sheki wei ki jaka ha ki jing bela bat kumta ter ki wan phaino shel ki jong ki jaka ki snong ka jong ki bat kumta ki yo lat ban pendon kam hok ya kani ka bela sispa sengi ti hagawai kaliang yo iru ya ka jing roy hakabe dei bat ka jing trei ya ka bela sispa sengi bat kum juru ka jing mentoi na ka benta kitu ki job card holder ki ba meki kila trei hok kila pendon kam ha kani ka khlam ngimla ban len ro ba nakaliang jong ka state government jong iro kila persanghi ban ai ka jingarap na ka benta ki nong bela ha ki babun ki benta ka ba meki ki hab ban register ya ladi bat don na pedeng jongki ki ba ngala persang ban wat jeng tip ha ban klip ha na ki nong yalam snong sekini ki khat katnai tli ki snong ki bodon sekini ka mau plang sin RD block kim shem yo news pa kumaga government ka penbena ten redon na pedeng jongki ki be yo sanspa kumbalai te yo bat kini kala long ka jingarap na ka banta jongki bat ya kini ka long ba ngaro nga lap nga experience ha ka wei ka sin ka ba ha ka tu ka badang sedang ka jeng khangdam ha ba nga lech sikini ki jaka nga yo i yo lan ubajrong ba hang te ha mongap ha ka bang ka ba hiang ro lan ubajrong ba ti ha ba nga poi sikini ki jaka nga persang ban kli balai ki breu ki yang ki jrong phau lan hadu ka tu o ki dang ap ya ka jingarap na ka tu ka state government ka ba
ki kular ban ai news pa naga banta ki nong bala bat katu kala long ka jing Arab naga banta jongki ting yo iru ka jing sam yo khau naga liang jong ka government of India ro ngala persang ban keli bah sekini ki jaka katuru kala long ka jing muntoi ka jing Arab ka ba khrau naga banta jongki bat ba yo iru sagawei pade ka long ba ngiyo ya ka jing wan sam marbam ka la ka long no MLA MDC kumjuru na ki riushimet ki shnong ki thau ang ta ki seng balang ki balang ki ba pher ki la persang ban kner ban ai ki ti jong ka jing Arab ti hagawe ka liang ngiyo ya ka jing etrelang ngiyo ya ka jing mentoi ha ki babun ki liang tinrei wat hapdeng jong ataro ngiyo pade ya ka jing ta na kaneka klam COVID-19 kayo kakot jong ki briu kala hiar syaba palat bat bun ki briu hakini kisngi ki persang ban pen ya ka jing bit ka jing biang ka jong ki da ka ba maki kala kan syau lupa ha ki por ha ki snam ki bala lek no bat hakini ka klam imat ba ki babun na pedeng jong ki kila pendan kam maksimum ya katu ke chicken show ke jongki ka jingdu kam du jamro ki babun kinong belas ngi sekiwe ke jaka kila hapan wan pai no shal jongki jaka shal jongki snong namarba kam singan shu ki ban bela sha kiwe ki snong bat kumta kamot ba kala kta ba ya ka bela ka jongki kala kta ba ya ka yo kam yo jam jongki ha ki babun ki liang ti bat sagawai ro ngiyo ihi ba kala kta ro ha ki jing bela ke jongki ki haban wan pai no shala ke jong kisnong ki thau ke jongki ngiyo iru sagawai pade kalong ba nganang khmi lenti ba kani kandai ka wei ka mat ka ba kalong ka jing mentoi na kani ka jing khangdam jong kani ka klam COVID-19 tenrei penban ke ong ba shani shakini ki jaka shakini ki shnong komot ba wat ka kamrep kamriang ro kala hiar ba kadau kalong ba kim tipshu ki ki ja jingbam lani ki ki ja jingthung ki ban long ka jingmuntoi na ka banta jong ki namar ba ki marep mariang ki bomaki kila rep hakini ki sngi komot ba kim da yat yau ba namar ba kalong bech stang halage jongki jaka halage jongki snong bat ba kumta na tagadau ki priu kim nangshu ban rep da ka ka ba hakisnam ki ban wan kan long ka jengmentoi na ka banta jongki kini kilong ki katru katni ki ba nyo ya ka jingdu nong na kani ka jing khangdam jong ka klam te sagawai pat kalong ba ngi kum ka Agency for Sustainable Development Initiatives kawai na ka bala ka NGO bala registered yalade ngiro ngidon ya ki babun ki kam ki jongi ki ba ngidai ban le ai hapdeng jong kene ka klam pat nadu ka basdang na ka liang ga jongi ha kini ki project area ka jongi ngila persang ban ai ka awareness bat kawai ni kita ka long ban weng ya kene ka jingting bat ya ka jingpej ibeng ke jingpej nyoben iwe pat kadon ka fear and stigma ka ba syarkai ha pat nakaliang ga jongi ngila persang ban ai ka awareness ngila persang ban batai bha phang uniu khnyang jingpang ki lat jing eda ki bedei bat ki protocols ki SOP jong ka state government ga jongi nakapor sakapor bat ba ki breu kila tip khambha bat ba ngai ba hakini kisngi ngai ba kitu kila sedang bandu bandam di sakaweru nakaliang ga jongi hapdeng jong ga jingta jong ni ka khlam ngimla ban supej kumtu sekini ki project ki jongi namar bangyo bagi dei ki jaka ki ba dangduk ba haduk kata-kata ki ba ka por ka bangi jit shwaban sedang ye ki project ki jongi ru ngila khmi ba ye kini ki jaka ki dang dei ki breu ki ba im tang haka kamrep kamriang ga jongki bat na tagadau nakaliang ga jongi ngila persang ban ai ye ki lat jingerap ban sam da ki marbam habaro kini ki khat khandai tli ki snong bat ngengej ba kala long ka jingerap nakabanta jongki ti kumjuro wat nakaliang jongi ka agency
for Sustainable Development Initiatives ngila persang ro ban pli ya ka COVID-19 help desk bat kani ka help desk ka jongi kalong ba ki jingerap ka jongi kamlong tang kita ki jingerap ban ai ban sam marbam re la ka long ka bede bat ka koit ka khia ngila dap don ki doktor ki ba la da ki kwa ban wat jingerap ro ngila ban yarap naga banta jongki kalong ki ba kwa ban pelong ye awareness ki jingtip syapang nu khnyang jingpang ngila dap don ki breu ki bala ban lej ai ya ka awareness bat kum juro ka bede bat ka counseling la da don kam ya ka jingarap kita ro naga liang ka jongi ngila persang ban ready de ngiyo iro sakawai ro ka jinggentu naga liang ka jongi na ka ni ka khlam ngiyo i ba ka mai mariang ka jongi ngiyo i ya ka jing ipu iping kat sabangiat dengan sengau bagani kadai ka wei ka kamram ka jongi ka ba ngi dei bandon ya ka jingkit kli ban penek pensa ya ka mai mariang ka jongi kini kilong ki kat to kat ni ki ba ngi i na ka liang jongi ka agency ha ka wei dei bat kene ka klam COVID-19 ka kasa livelihood project ka badai ka wei na ki unit jongka Agency for Sustainable Development Initiative ha ka balas dang haus nem arajar khat pra ya kan ni project ni page ha ki khat kanai tili kisnong jong ka CNRD mau plang block ya kan ni ka project ni la pentrikam hababun kiliang kum ki training ki workshop ki awareness program ki training namta karep karyang kham tam ya ki breu ki babela lani ki baterai ha ka agricultural lani cultivation keba maki ki penmi bat ki supply sha ki yeu ki han ladangi pej ha ki por mensua haus nem bagi sedang bat mencem senem ki kam ki telun ki yaj khaman henrei ladangi pej pat kum hakani ka por nadu ubenai Februari arjar arpau kajingwan jong ni uklam ar COVID-19 kalakta shibun khamtam ya kayo ka kon karoi ka par kakamai ka kaji badru kum yangi na kalyang chok office kalakta shibun hakaban pentrikam ya ki training ki workshop lani ki awareness program larangi pej hakaba Penteri kami kini ki grup baper ki bangi temu ban penlong haman la kini kisnong kebang la ong pi ki khat knai teli kisnong nilayo ban form tang lai teli henre ya ki badang sa kidang telun sekman bat ngi kwa ruba enda la long ga perthei baling ba kini ki grup ngila ban trikam bat ngila hi ban yatri lang bat office ha karoi kapar kham tam ban yarap ha karep karyang kum ha ubnai Februari araja arpau ni nak liang jong office ni nak sengau kia shibun halor ka jingwan jong uni uklam namar ba ulakta shibun ya ka kamai ka kaji nadu ba lasdang mat implement ya kani ka national lockdown kibreu kila shushong hayeng kim dan shu ka jingyo ka jingmi kila shu ya bela kat bayo kham tam ela dangi pej kum hakitu kisnong ki bangi trei kibreu menta laj na karab kila shu ya trei no tang ban bela ka spak sngi laj na kata kim dan shu da ki wei pat kani ka jingwan jong uklam kalakta wat ya kashimet ru ladangi pej kham tam ya ki breu ki babala marwei ha ka yeng kalakta shibun kham tam ya ki nong belas ngi te nak liang joko office ha ubnai me arjar arpau ngilasam ya ki jingbam lani ki raw food materials sha baro ki khat kadai teli kisnong ha kaba nilajet arpau teli
kilong ying ki bahap apo ka below poverty line lengba ka jingarap jong kirang ba snong ki komiti apo snong badru ki group ki ba nilai adat form ha kisnong ki ba nia tresti nalor kataru hakapor bangi ai ya ka jingaram ni perlong ru ka program ka bangi ong ka awareness kam relief ha ka ni ka awareness ni sam ki pamphlet te ki flyers ki posters ban yarap ban sapriang ya ki information lane ki jingtip ki bakham benya kumno bangin sumar bhai lade kumno ba nila ban kier ban yo na uni khnyang covid-19 khamtam ladangi page ha kisnong ki bashthi sha ke bahap hapo ka project ke jongi niale ba nyinbut ya ki protokol jong ka sarkar khamtam namar ba ki dei nong bela ni habdon da ki way pat ki solution khnang ba ka kamai ka kaji ka jong kiru kaniat sakmat ladangi page akipor kumu usna marjar ka khandai ngila sibun man pentelun kikam kibayadei bat ka sirpa asngi te kikam ki training kibayadei na blog batru ladangi page ya katuk ka way ka training ka bangi ladeple haus na marjar ka pra ka compost organic manure from solid liquid waste management kapan isyai ba ka ai jingarap ya kibreu kibahap hapo kisnong ladangi petru ya ka training ka bangina sudap ai na ka benta ka rep karyang ka integrated farming system lingbang itu ki group ki lai group ki CBO ki bangila dep form haba kini ki lai group ki laten ya ka training ki dapat i uta uso jong ka jingyo mentoy na kaneka training te na kaliang ka jungi ka office ru ngiras ngudiau ba kani ka jingwan jong kolam kapen telot kapen kedor no ya ka jing trikam jungi bat ki breu hapo snong kham tam kumno bang min kintiu bat ka jingai trilang jungi ru bat ki kahier henry nang ni sakmat ni kermen ba wat lada dangdon uni uklam ngindangla ban yatrikam batru ngila bat pentelun yakikam hakiwi pat kirukom